Ka khublei shibun Marangbah, la slem khlem ïakynduh shuh ïa phi. Hadien ba la mih to ka jingrwai Bolbiring, last Bolbiring ang. Bolbiring, ha. Te mynta ngi la ïakynduh biang bad phi namar ka film jong phi ka kyrteng kumno ne film Assamese? Ka kyrteng film Terha. Terha mo? Terha, ha. Oh, te kane ka film Terha phi act kum ei ha kane ka film? Oh, ha kane ka film nga act kum u Pulit Langrut bad i Bah Jalaw ryngkat ryngkat. Oh, ryngkat mo? Ha. Te kane ka film jong phi lano kan pyni ha Bijou Cinema? Naduh ka 7 tarik jong mynta u bnai ban wan, bnai June. Hooid. Ha Bijou Cinema. Te ka por te kan long beit naduh ka 11:30, kaba 2 baje, ka 5 baje bad kaba 7 baje. Saw sien pyni mo? Saw sien, ha. Te phi ïathuh ïa ngi kumno phi poi ban act kane ka film Terha? Dei ka jingibit jong i director hi ïa nga ban khot ïa kane ka film, ban shim ïa kane ka role. Ban act Pulit Langrut lane ban long comedy type kumto. Te i la khot sngewbha ïa nga i Bah Lansius. Te ta ka jingïaseng poi act bad Bah Jalaw ne. Oh, kumta mo. Te ka long kumno act pulit? Ka sngewbiang phi ka met ka phad? Ka biang beit kano kano ruh. Phi itynnad ban long pulit? Phi itynnad naduh mynshuwa phi don ka jingthrang ban long pulit? Ha pyrthei kum don ang. Kano kano ruh ka biang beit nga te. Oh, da ïoh ka pulit ruh te por phi biang beit kan? Biang beit. Ka kam te. Tangba phi la poi noh kam act film mo. Te sngewtynnat ïa ka khana ka jong phi ba phi ïathuh ban act Bah Jalaw te. Haba phi act pulit Bah Jalaw mynne ong ba phi la batai ïa ngi phi ïoh kem briew ne, phi kem ïano ne, don mano mano ba leh kam sniew ta film. Em, ka long kumta kein, ka long kumba ong Bah Jalaw mo. Te ngi kem ïa ki briew kiba sniew. Ki briew ba leh kam sniew, kiba dih drugs, kiba leh kino kino ki kam kiba mehap satia ba ki im lang ka sahlang. Kiba long kumba long ha shisha hi kein ha real beit kine ki pulit ki kem ïa kiba kham leh kam sniew, ïa kine kiba bha barabor ki ju kem. Ri kata hi ngi ruh kumta hi kane film. Ki kem beit te kiba leh kam sniew hi. Ki ka part ba phi ong ba hap leh comedy. Shu batai khyndiat ïa ngi. Shi kyntien kyntien ngi pat. Ki part kiba nga hap leh comedy bad Jalaw ka long ba dei hapoh police station kumto. Te ka don ka jingshurut kai jong nga bad Jalaw, ka jingïa long ka jingïa compete kai ba mala mala to kai. Bad hapdeng ka jingïa kem briew kumto ha lynti ngi ïa leh kai ïa ngi ïa long pynïa shoh kai kumto, pynsamrkhie paidbah kai. Ba kan long comedy ka film. Oh, kumno sngewthuh ka film ka sngewthuh ha don phi. Phi kren ktien Khasi ne phi kren ktien shnong la jong to ktien. Ha kane. Ken ha kren beit ktien Sohra beit. Ha kane film. Ki lait kren Sohra ba barabor phi kren ktien Poi Poi. Lait beit. Lait. Barabor da interview phi ban phi lait mo. Sngewtynnat ta ka khana ka jong phi. Te phi ïathuh lem ïa ngi phi sngewthuh kumno Terha. Ha ka Khasi ka jingmut Terha ïano ka thew jingsneng ïano. Haba ngi pyrkhat bha lada shisien pyrkhat la da la ong Terha ngi la sngewthuh lypa te ba ka dei ka jingterha. Lada ngi bam semaken. Teng teng ka jingsat kan ym mih shabar. Ka set hapoh. Mut ka paw katu ka wan katu ka jingterha ka ïa ka mynsiem. Lane kata ka shyntur lah ban ong ma. Te kane ka film ruh ka long kumta, dei ka long ka jingterha ka jing, lada ngi ka dom bad no bad no hynrei ngim lah ban sei shabar. Hynrei ka jingterha napoh te ka don beit. Phi la ju dom briew ha phi mad ne mynta ka jingdom ha pyrthei beit sha don por ba phi la dom phi mad kumta. Te dom briew la don hi. Oh, don. Mynta por khynnah ne mynta. Oh, por khynnah. Ka mut long ïa shoh kumto kai. Ïa shoh khynnah kumto kai. Sngewthuh ba phi dei ba tip sngi ka mut mynta la heh. Por khynnah de phi kham. Phi ki briew ba ki ïohi beit kan nga dei ba tip sngi ne ba. Te phim ju ïa shoh mo. Dei ïa shoh de long. Por khynnah de tang ngi pat kheiñ ong tip sngi ne namar ba khynnah de ngi. Khynnah pat ïa dat ïeit, ïa dat ïum to shipang la ïeit biang. Long to. Ka dei sngewtynnat ita ka khana jong phi te. Ha kane ka film phi act bad no bad no? Ha kane ka film ngi don i Bah Lansius Imlieh. Te i Zarina, i Kong Zarina. Te i Emika Rymbai, Steve Wahlang. Te ma nga bad Bah Jalaw bad kiwei kiwei ki artist bad tu i Johnny Nongrum tu i ba boxing na Ri Bhoi. Ba. Phi la ïoh ïa bok ïa ka film bad i ha kane ka film. Bano itu. Ada ïoh rum trer. Sa plan lu. Ngi mut phi la kem i kan ba ma i dei. Ngim ïakynduh ruh bad i namar ngi la ka jong ka. Oh. Role te ka daw. Ba ine actress bad Emika phi ïakynduh ha ne film. Ah, ïakynduh ha. Phi kynduh ha. Arsien laisien don hi. Pat phi kynduh. Long kumno phi kynduh ba dei kam pulit itu actress, phi dei pulit, kumno phi kynduh bad i? Phi leit kem briew phi kynduh i na, rukom na? Em, namar ba ngi ithuh ithan namar balei long ngi don shoot mynta ka sngi la, ngi wan mynta ka sngi lashai ngi la pep namar balei ki director ki kham sngewthuh kham bha. Te ban batai shai ïa kata, dei ki paidbah hi ban wan sakhi. Sakhi. Te kumno ka jingkynduh jong nga, jong Bah Jalaw ïa i actress, lane i actress jong ngi. Te ngi sa ong, oh, dei ka daw. Ba i Marbah sa ong tang Bah Jalaw. Te phi kit pla kumne, phi wan ïew artat ne phi mut leit shaei ne? Phi kit pla. Nga ba shep lin kit pla kumno ba ïa. Biang kan. I kum manager na, i kum malik ïa da. Phi. Kit pla. Oh, thep ki kuwei ki kan. Oh, tam mobile. Thep mobile. Sngewtynnat ïa kata ka jingithuh khana jong phi. Ki film thymmai jong phi kiba nang sa mih kiei? Ka don ka, kane kawei, te ka Senti, te. Oh, Senti ruh ma? Ka Nosip. Ka Nosip. Ka Nosip dei jong phi hi? Jong ngi hi. Ki don hi, film. Ban sa mih shakhmat. Ban sa mih shakhmat. Ba phi la ak em kita? Em, kiba dang la dep ak te ki dei kita artylli hi. Ki dang don kiban la khot ak film phi? Ki don hi te ba pat ïa shoot ra. Ka dei mo. Te kane ka kam ak short film pat phi dang bteng ne phi la sangeh? Mynta ngi kham jlan khyndiat namar ba ki artist baroh ki ïa bun kam, te nga ruh kumjuh hi long mo, por rep por riang, por leit por wan te jynjar hi ban ïa kynduh lang hajuh kan. Ban ak marwei ruh nang re, te kata hap ap da ïa wan bun, da ïa lap bun por khoit, te ngi sa ïa shoot. Dei kata hi. Ïa ai kyrteng short film ba khadduh jong phi? Ka Kaliram. Oh, Kaliram. Biang kata ka Kaliram. Jingmut ka Kaliram. Em, photo ngi shu ak to, to ngi set ka jingmut, ka jingmut jong ka ka long ba ngi thew ïa u briew ba bun lok kan. Sngewtynnat. Teng teng lada tu kata ka lok, ïa ka lok trai um shong shuh. Leit shong na sha kawei ka lok te ka wan tan tu ka lok rim. Ka long ka company kan tu ka lok rim, ka lok trai. Te ka lok clear ba ka long na ka long ka nongshim kali main tu kan, daw payment. Ada maksud tu long. Chatan be. Chatan be. Te ka shim kata ka role khyndiat. Kaliram mo. Biang ha phi plan ha. Kine story baroh phi shna hi ma phi ne don ba ai jingmut ïa phi ne? Ne phi ngi ïa plan hi, plan hi ta. Biang hi ta. Ngi mynta phi la bun ha ba ak shot music video ruh ki nang ka last music video ka dei ka Bol Baring. Tu ka la hit bha ma. Biang hi jingkyrshan paidbah hi kawei da. Ta katu ka ma dang hajuh por phi mih tu Ramha. Ramha, phi dei ma phi, ta ka Pisa. Ka Pisa. Ka mih bha Bol Baring. Pdeng. Bol Baring. Mih Bol Baring. Te ki dang don kiba nang khot ïa phi ban music video? Ki don beit hi, ki don. Ngi dang ïa pyrshang beit hi ban shoot da. Te phi sngew kumno, phi sngew ba kane ka kam jong phi ban ak film kan dang bteng ne, phi sngew ba kan dang kut noh ne ha jingim jong phi? Ka long kumne phi namar ba ma long ngi ha Khasi film industry long ngi dang bun jinglut palat la ngi shla film. Te ka daw phi ba ngi la kren kajuh shi kajuh ba ka hall long kumto. Te long lada ngi bun ka jingpynlut ban ïa kaba ïoh te ka long kan don ka jingduhnong ngi, ngin sa, kan sa poi ka por ba ngi ruh kiba don sap long ngin sa jah lynti noh. Jah lynti noh, ngi hap pyrshang noh ban trei da kano kano ka jait kam. Hynrei ngi sngew ba kane ka kam kaba ngi don mynta ka long kaba ai mynsiem lane kaba lah ban ai kam ai jam ïa ki para samla kiba don ïa kano kano ka sap, lada dei ki nongshad, ki nongrwai, lane kino kino ki khun samla kan kiba dang ïai mih mynta. Mut ngi nang shna film long kum nongrep. Ngi long kum nongrep, ai. Mut lada ngi ïaid kut dar bha kano kano u soh, lada ngim don jaka ban die. Jynjar. Long kumta. Lada ngi bun mynta kamar, ym don jaka supply, lada khlad tad ka dor te ka mut ba hap die tad beit. Die tad beit. Leh kumno? Leh kumno? Te ka shna film ruh ka long kumta hi. Ka long kumta. Dang ibit kano kano ym don hall te phi hi. Pynban phi hi kan. Te khublei sngewtynnat ïa kata ka khana jong phi Marangbah, te phi dang lano phin pynmih short film biang ne phi ong nang ïa bun kam mo? Ïa bun kam hi sa ïa pynmih noh hi kine ki taïew mynta. Te phin bok ïa phi Marangbah, phin shah nang khlaiñ ba phin dang bteng ïa kane ka kam shna film. Te ka la biang rai na, se ngi shuwa pynkut kaei ka jingkyrpad jong phi paidbah ïa ka film Tyrha kan sa mih noh ha 7 tarik. Te na ka liang ka jong nga bad baroh jong ki ba don bynta kane ka film Tyrha, nga don hangne ban kyrpad ïa phi ki paidbah kiba ju kyrshan ïa nga, ïa baroh ki artist kiba don hangne ha ka ri Khasi ka jong ngi, ba phi ïa ju kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por, ba ynda la pyni mynne ka film Tyrha hangtei ha Bijou, te Te nga kyrpad rit na ka liang ka jong nga ba phin wan ban ai jingkyrshan lem, namar ba khlem lada ka jingkyrshan ka jong phi, ngi ki riew donsap ruh ngin ym long ei ei, hynrei dei lem bad ka jingkyrshan ka jong phi ngi sa lah ban poi sha ka thong bad ngi nang lah shuh ruh ban bteng ïa la ka jong ka kam kaba ngi don man la ka sngi. Te tang kumta hi na ka liang ka jong nga, khublei shibun, khublei shihajar nguh baroh.